Nengkong ngapan pau ke jing sngomo ka ba kraw yo blay. Bala don rengkat bat nga hagani ke step ka ba menta. Banya don benta bat ka Good News TV. Hagani ke program Wan Ban Mane. Bat nga pediang sngob haru ya pi paramen sim ke ba kordor. Syagani ke program ka jongi ni ke step ka ba menta. Wan Ban Mane. Kabenta naga ktin ka jong blay kum ka devotion naga ni ka step ka ba menta ka long. Naga shiti ka ba nungkong ka jong upol si kinong korin, kalinong ka ba henriyo, ka dekat naga ba arpaw. Ngan pule ya ka kiktian ka ba ongkum ni. Namar latit no ya pi da ka dorba. Ti namar kata to pendan buram yo ublay, haka met bat haka men sim jong pi. Ki balong ki jong ublay. Kapang pedeng jong ka devotion ka long. To pendan buram yo ublay, haka met bat hagamen sim. To pendan buram yu blay hagamet bat hagamen sim. Ya ka shiti sikinong koren la tho da Apostle Paul hakis nam san penriu HK. Bat kat kumbala bantip utho ya gani ka shiti na Ephesus haga jinglet missionary kabalai ka jong u. Kadang ka bakong san ba upol utho e kani kisiti kalong namar ba udon ka jingedai ka bakirpang bat kani ka balang. Bat kumta ka phang ba kung san ba upol utho e kani kisiti kalong namar ba ka don ka jingye kulumar ha ka balang ha koren ka jing tmu ka jing upol ba utho e kani kisiti kalong ban hikai yaki. Ba kinum ngop ha ka jing snotho bat ki jing hikai ki ba bakla ki ba me lengba ka syong ka syong mang ka jing aurea kaya syong sang bat kiwe ki badon hagatai ka nong ba upol hagani ka siti upersyang ro ban wengi kini ki jing lengba kini ki jing hikai ki ba kraw ki jong u ka snong koren kalong ka snong ka balapau nam ba ka baroy ha ka spa ka phau. Bat kumta happening ka jing roy ka jongka ka jing paunam ka jongka ki roy ru ki jing sniu ki balai pojai ka jing don jongka ta ka temple jongka blai jing kala penlong ya ki brio baro bikin let ban pek ban jingo yaka bat ki don ru kita ki leng do kentai ki bala IT la de syaga kam aurea hagata ka temple hangta ha koren kabadon kata kabelai jin ki paramen sim ki bakordor hagaba kum kata ka imlang saklang ki akhle ro ki kristan hagabalang koren te kumta upor haba uyo bakini kin sasa kamano naga jinget ke jongki utho dia gane ke shiti ban ken mau ban pen ken mau yaki bagi dei ban pen burom yau blai hagaman bat hagaman sim ka jongki haba ong pendan buram yu blai hagaman ki paraman sim ki bakordor haba ong pendan buram yu blai hagamat kemut ka thau ya gani ka longren yeng ka jongi ka ba pau shabar bat ka jing em ka jongi ki briu haga pertai ka bangi dei ban le bat ka ta ka long ban penyo ya ka buram ka jongu blai leng ba gani ka jing pendan buram ka jongi hagani ka met ka bapau syabar. Haba ong penan buram yu blay hagani ka met. Kabamot karukom keren ka ktin tlit ka jongi ni day ban penan buram yu blay. Haba ong penan buram yu blay hagani ka met. Kabamot karukom yat karukom yeng ka jongi ni penan buram ni yu blay. Haba ong penan buram yu blay hagani ka met. Kabat tauru kumju wat ya karukom trey karukom kta ka jongi kumno ni le haga jing kabaman lakas ni penan buram ni dagani gamet kabapau syabar yau blay lagalong ka yang ka yeng lagalong ka trei ka kta bat lagalong ru ka keren ka kana lengbau ni tlit ujongi ki paramen sim ki bakordor hagani ka step ka bamenta haba ong bat penan buram yau blay hagamen sim haba ang pendan buram yau blay hagamen sim bansu ong lengkot no kadai ka jing pendan buram ka jongi yau blay hagani ka tok nut ka jongi ki jing mut jing perkat ka jongi
bat da ka jing simpan barok kamen sim ban su ong lengkot no kalong ka jing ai ka bakordor ka jong ublei ka ba u ai yang iki breu nalor ba kalong ka bakordor kalong ru ka ka ba mayan ban batai sa pangjong ka ketin ka jong ublei ka ong bat utrai uba ublei ula thau yo ubriu na ka domen ka kendau bat ula persat ki triu kumut jong u ya ka jing persat ka jing em bat uta ubriu ula long umensim ba em kom ki khon ki jong ublei ken mau ka mensim ka ba ublei ula ai hangi ki briu ka dai ka ba kordor tam ban pendon buram ya ublei ha ka mensim ka thau ya ka ka ba ri ka badan sapok ki jingmut jimperkhat ki jongi bat ka dok not ka jongi ki briu da ka ba ai ti lot lo da ka dok not bat mensim bara kum no ken kum ki mensim ki ba kordor ki jong ublei bangin la ban pen buram yu ublei ha ka kren ka khana ka balong leng ban ka met ka ba pau syabar bat ha ka mensim ka jongi syapa ban penen buram yo blai haga met bat ka mensim ka jongi ka mot ka dayengi ban penen buram yo u haga jinglong jing em ka ba kenja do bat kum ju ro haga do not ka ba syapo ka balong ka jing em ka ba kenja mensim ka met bat ka mensim hi ki along ka wei ban penlong ya ka jing em kum ta ka met bat ka mensim kinam la ban ya klat ka wei na ka wei pan ki don ya ka jing trai lang kamet kanam la ban ki ban em klem kamen sim bat kanam sim ro kanam la ban shong klem kamen kumta ubrio lada ula pendan buram yo ublei hagamet kamet automatic ula pendan buram ro yo ublei hagamen sim lada ula pendan buram yo ublei hagamen sim kabamot ro ula pendan buram yo ublei hagamen namar kini baroar kia trelang kawe ia kawe pan para mensim ke bakordor kumno ken ngin pendan buram yau blai hagaman bat ka mensim ke jongi banong ki bala ma pendan buram yau blai hagamat bat ka mensim ke jongi ka banung kong kalong ni de ban pen kerpang yala de haba ong pen kerpang yala de ki mensim ke bakordor kamut yangi bangin jingai no na ke em lang sa lang bangin long marwe ya kata ka jing pen kerpang ke jongi Raya ba ong pen kerpang yala de kabamot ba nyim dei ban ya kle lang bat ki ki jong kane ka perthai ni dei ban pen ya per bat ki ki jong kane ka perthai ladang lala ban ya per kom ta ni lala ken ban pen kerpang yala de bat habang lala ban pen kerpang yala de kum ta ni lala ken ban pen don burom yau blai haga jing em ka jongi ka baman lakasni kabaar ban pendan buram yo blai hakab met bat ka mensim ka jongi ni dei banang banjit ni nang ne em banjit habangi em mag di kisngi ki pamanta teng ki para mensim ki bakordor dei na ka daw banyim nang banjit ka jing em ka jongi ka hap no na ka jing pendan buram ka jongi yo blai habang na long ki khon kristan hagabam ka di teng nyim nang banjit ikan mau ki khun ki jong ublai balaya tho aga ktin ki jong ublai umeshak ushedrak bat abednego rengkat u Daniel kini habala turwa ya ki de jing bams em ban pentingit ya ga met ka jongki bat ya ga doknut ka jongki tim tre bat haba kim tre kumta kila la shisha ban penen burom yu blai haga met bat ka mensim ka jongki kinang banjien Hagini kisngi ki bamanta ni imro hagini kisngi babon ki jing pantame ya ga jing em ga jongi ha karukom ya karukom yang ga jongi kum ki khun ki jong blai kabam ga di hagini kisngi bamanta ni nang ne em haga bangi bam ni di ban penen buram yu blai ka ktin ka thlit ka jongi ban penen buram yu blai ka keren ka khana ga jongi ban penen buram yu blai ka ya ka yang ga jongi ban penen buram yu blai kumta kani ke devotion kani ke step ka pamenta ka khot yangi kum ki khun ki jong blai to nyin nang te haga ya ka yeng ka jongi ban pendon burom yo blai haga met bat haga men sem ka jongi ka ktin ka bangi kren kan long ka jingker kui ki wei pan
Kaya kayeng ka jongi kan long kanuksay ki weipat. Badagani ka jing ngin long kanuksay ki weipat bikin yo isisha ya ka buram ka jong ublay. Leng bagani ka jing ka jongi. Bad banyila ru ban pandan buram yo ublay. Haga jing ka jongi. Kabaman lakas ngay. Ublain kerku leng bagani ka kubor ka balengkot agani ka step ka bamenta. Tunya pendam haga jing tuhay. Kuk pa jungi baha benang. Long bukut ka kerteng ka jong ko try. Nyanyu ya me ablay bam la penyo yangi ka diku kubor ban pandon buram ya me haga met bat ka mensim ka jongi. Kum ta yarap iki para mensim ke ba kordor ka ke syak skor ya ka. Bakin la ru na ka banta ban pandon buram ya me haga met bat ka mensim. Laga long haga yat ka yang ka jing ka man ka sni. Haga tray ka tak ka bam ka di ka syong man ku try. Kin la ban le ya ka tabaro. Daga baki pendan buram ya me haga jing ka jongki ki paman la kasngi try don rengkat batki kenang bikin la ru na ka banta ban jan shame ka jing ka jongki ki paman la kasngi bad bikin la ru pendan buram shisha ya me leng ba ka jing ka jongki sngau ya ka jing khot karpat shakri berit jome ki ka por ya gini borok ngangu gedeng apan ka teng jong blai bon pen jing Jesus Christ na twai amen blai ni kerku nang buram ka jong amen.